Kublai sibun ni pi perlok pa jonga ke basu kersan dengan nakapor sakapor. Sasin pat ngin penlaj biang kini kubor sport ha kini channel. Ki baro jong kini ke South Africa kumjuk ro ki bai lakai football ki badon lang ha ka tim badu ki dap da jing sosi ba ka ja ke jing klat no jong way player na South Africa. Ka perthai football ka dap da ke jing sosi adin ke jing klat no jong Jayden Adam. Ka perthai football kalasa pengendet mena hadin ba lapan bena ba Jayden Adam orang yang lakai midfield jong ka South Africa bat ka Mamelodi Sundowns ula klat no hakakarta ka badang ar pusan snam. Jayden Adam udang sumikmat na ka FIFA World Cup haus nam arajar apun riu. Ha kaba ulayara pia ka South Africa ban pois sa ka not out stage na ka sin ka banengkong ha ka history jonggari. Ka jing ilakai jong ka lapan pau ya ka sap ka bakerpang bat ka jinggular ba udang don ha sibun ban ai sa ka football. Kibor sarkar ka South Africa ka South African Football Player Unions bat sibun ki club bat ki rang ilakai na keleng ka perthai ki lapha ya ka kubor ngolem bat buram ya ka jing im jong ka FIFA ro kala aya ka jing yampat ba ha kane ka jing du nong ka bakrau hadu menta 4 pendapat ba ya ka daw jong ka jing klat no jong bat ki bor badai pet kidang penlong ya ka jing toket kumta kamdai ban nge ya kino ki kubor na ki jing itu kana ki badang susapriang na social media ndai ban ap ya ki jing pendapat ba na ki kubor ki badai pet hadu menta ngempetip pa na ka eka daw ba Jayden Adam ula klat no na nesla perthai namar ha jing ya lenti jong ha kam le la kai football ha ka FIFA World Cup haus nam arjar pun riu kadai ka kasnam ka ba dang sedang kumta ha ka jing klat no jong menta kala coach dan ha ka jing la kai football ka jong nadu menta mene ngempetip ya kubor ka babha mat ka basai ba ka la mat pensisya na ka ka daw ba klat ndrai ngene ap ya kopor ba ka kubor kan pensai pat ba lingba kijing penbena ki badai penpej kumta ini subscribe ke channel kan penmi kubor susu nani sekmat ban pentip namta naka eka daw ba klan tangkine kublai subun.